Paralok, nga pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka story. Ka story shaphang ka Rose, u Peter bad u Michael. Ha kaba ka Rose ka la shet kylla ïa u Peter. Te lada phi kwah ban tip na kaei ka daw, sngap ïa kane ka story haduh ban da kut, te phin sa tip na kaei ka daw. Ha kawei ka sngi, katba ka Rose ka dang leit donkam, namar ka jingkyrkieh, ka Rose ka la hap ban mareh, namar ba ka sheptieng ïoh ba ka shah ïeh ha kata ka train. Haba ka train ka dang don ha shiteng lynti, ka Rose ka la poi ha ka jaka ban shim tiket. Ka la thait bad ka la ngiah bha, namar ba ka la mareh naduh na ïing haduh ban da poi ha kata ka station rel. Te haba la poi hangta, ka la lap ïa u Peter, uba la wan ha shuwa jong ka ha kata ka station rel. Katba u Peter u dang shim tiket, ka Rose pat kaba don nadien jong u, ka la kyndeh dik dik ka mynsiem, namar ba ka la sheptieng ïoh ba kan duh ban shong ha kata ka rel. Te hadien katto katne por, haba u Peter u la dep ban shim tiket, ka Rose ka la ïoh ban noh mynsiem hangta, namar ba la poi pat sa ka part jong ka. Haba ka Rose ka la dep ban shim tiket, ka la bud nadien jong u Peter ban leit ap ïa kata ka rel. Ha kata kajuh hi ka por, u Michael ruh u la wan nadien jong ki ban leit shim tiket na kata kajuh ka station rel. Katba u Peter pat u la shong ha kata ka bench, u da pule kot artat. Ka Rose haba ka la wan, ka ruh ka la shong ha kata kajuh hi ka bench. Katba kine arngut ki dang shong hangta, u Peter u la peit ïa ka Rose. Sa shiphang pat, ka Rose ruh ka la peit sha u Peter. Hynrei ym don pat ba nud ban kren na pdeng jong ki. Kine ki arngut ki shu shong hangta bad ki shu ïa sngap jar. Ka por ka la ïaid, ka Rose ka la loit ïa kata ka pla jong ka bad ka la buh harud. Te katba ka dang check ïa ka phone jong ka ba ka mut ban phone briew, ha kata ka por la wan noh u Michael. Bad haba u la ïohi ïa kata ka pla, u Michael u la shim niat nangta bad u la phet noh na kata ka jaka. U Peter haba u la ïohi ïa kata, u la ïeng joit bad u la beh nadien jong u Michael. Hadien katto katne por, u la ïoh ban knieh biang ïa kata ka pla na ka kti jong u Michael. Haba u Peter u la wan phai, la ïohi ba ka Rose ka la pisa bad ka la lynga mynsiem namar jong kata ka pla. Te haba u Peter u la ai ïa kata ka pla ha ka Rose, ka Rose pat ha kata ka por ka la kdup syndon sbak ïa u Peter, haduh ba u Peter um tip shuh kumno ban leh. Ynda ka rel ba ka Rose kan shong ka la wan, ka Rose ka la leit rung beit beit hapoh jong kata ka rel. Katba u Peter pat u la ai khublei khatduh ïa ka, ka Rose ka khlem phai ki khmat wat tang khyndiat ruh sha u Peter. Te hadien nangta, u Peter u khlem sngew ei ei ïa kata kaba la jia, hynrei u la leit noh ban ap ïa kata ka rel jong u. Katba ka Rose pat, haba ka la shong hapoh jong kata ka rel, ka la noh mynsiem hangta. Hynrei ha ki kti jong ka pat la ïohi ba ka la bat ïa ka pos jong u Peter bad ka pisa kaba don hapoh jong ka. Paralok, kaei kaba la jia hangne? Phi kynmaw, ha kato ka por, ha kaba ka Rose ka la kdup ïa u Peter, ka la tuh pynban ïa ka pos bad ïa ka pisa jong u. U Peter bapli, nalor ba u la leh bha ïa ka, hynrei u la shah shet shukor bad u la shah lutei pynban ha ka Rose. Kumta paralok, kane ka story ka la poi noh sha kaba kut. Bad ka ai jinghikai ruh ïa nga bad ïa phi ba ngim dei ban long ki briew kiba khlem ka jingsngewnguh. Paralok, nga kyrpad ïa phi ba phin phai sha la ka jong ka jingim. Phi ju kynmaw ba katno sien ba don ki briew kiba leh bha ïa ka jingim jong phi. Hato phi ju kynmaw ban ai khublei, ban burom bad ban sngewnguh ïa ki namar kata ka jingïarap bad ka jingleh bha jong ki ïa phi? Ne phi long kum ka Rose, ka briew ka bym sngewnguh bad ka bym burom ïa kata ka jingleh bha kaba u Peter u la leh ha ka jingim jong ka? Tang kumta hi paralok, nga ngeit ba phi la ïoh khyndiat ka jinghikai na kane ka story. Te lada phi sngewtynnat ïa ka, sngewbha like ïa kane ka video bad sa share ruh ïa kane ka video sha ki paralok jong phi bad kiba ha ïing ha sem jong phi, ba ki ruh kin ïoh ka jinghikai na kane ka jingïathuhkhana. Bad sngewbha ruh ban subscribe ïa kane ka channel. Te ngin ïakynduh pat ha ka next video. Khublei shibun.